So I would like to request Ma'am Ivanri to unmute. I'm sending the link, ma'am. Yes, sir. Yes. Yes, sir. Yes, sir. Can you hear me, sir? Yeah, ma'am. You are completely audible, ma'am. Yes, your voice is clear. Okay, sir. Maritas Ayurveda. Good evening to everyone. My name is Ivanri Karlukhi. First of all, I would like to thank our MD, Mr. Ashok Kulari and Chetan Jadhav for giving me this opportunity today at Zoom meeting to be as one of the beginner trainer. So thank you so much, sir. So I would like to start this meeting now in our Khasi language. Te hari kapor ngau eki ngini sedang mo ini meeting jungi haktian ke Khasi. Te kabening kong ngakwa ba sopangan sedang ngakwa bang minum pedom ya ka phone mo. Kawan, minum pedom ya ka phone, nginyar kia kendian big smile, namar ba ka smile kadi gawai na gawai ka ba pinyo man siam yang ni, tada ka bibi ka red na ka hero. Te kanum pun kitian, lang ni nganyat dak tmam. Kabening kong nginya ngan batay sai sapang ka plan ka batmai. Kumno bantray ha ka plan ka batmai. Sementara ka plan ke batmai, sipor kelet no ya ka plan ke barim. Tilit no ya ka plan ke barim, bat pelong kan kajabil dong pi kum ka kot sada. Tidak kalong pala lebu pen ka kot hadan jong pi. Te ba pinto kinu ki bang asu ya pi tang ki balong simple one. Abani kong ka performance. Ni ko mangila ki barim, ngila join. Kenapa pa ka performance jong ni ngidai banle maintenance rius pa swa ka riu tarik ni kan ki ID ngidai banle maintenance swa ka riu tarik rius pa BV nang tare tara kadon dulu kan cingkili happy mo ki bala tray ka bala rem pidon ka cingkili lara fiong hatungi lane mat kamai ya kan ka plan ka batmai ka jubab anong ipi today ho kumno kalong ba pihak ban study na di ban pet ha ya ka plan ka batmai but I 100% pin kamai ben tenang tare so kawai kan non susu kani ka kumno ban kamai mo tiga ka jingsio kani ka company jingsio na kani ka company pin kili mata pinong ba kumno kani ka company kan sio yang ni ya ka piao jungi tiga ni ka plan ka patmai mata kin sio ya pi ha ka sansien chibna kinum sio shu kumunsuwa sien chibnai rementa kin sio sansien ha ka chibnai ka baningkong kata kalong ihapan pendak swa ngawang ipi ya ka maintenance jungi swa kan riu tarik tengin yo ya ka piau jungi ngin yo first hak baningkong ka dei riu tarik dala dep kan riu tarik par ka dei khat tarik balai ka dei pra ar kusau bat ondalakut benai pat hakisau tarik kita gidi girukom performance ka bangi ngin kamai hakan ka plan kabat mai dia mentangi ni don kijing kili bang mo don target ne ban yo ya ka performance darakum kita kijing kili ki don happy kimi don target ne ban yo ya ka performance tangi ka performance empat keran ye kiwe kata kijing kili da don happy ka jubab ka de don target ban yo ya ka performance. Terada kinu ki bayo snow ha kin sunut down ni kan ni diam. Tenang ta dengi don. Tenang ta kalau bumi. Kapdeng ke joining part. Baru khat ni la sem jing ya ka joining thamai menta. Lek kumno. Ka joining thamai menta ngan ong yepi ladang yo joining mo. Yo joining thamai lada uta upa join thamai lada ujoin Arhajar BV lada ujoin Arhajar BV ken mau 4 yo ai ruem
tangba ka leg jong tangba ka BV jong E kan carry forward bet. Kanum long waist kanum long du no atu ka BV jong E tangba kan carry forward. Te tai join mai ba 8,000 BV kumno inyo e ka payout jong E lani ka performance jong E. Kalong ba ihap day bandon leg lani team. Kata ka ka way. Nang pare susu ba subuh mentak yo joining ta ba 8,000 BV hatu udan kam ne em banle maintenance how new ju hi banai la da join 8,000 BV tela da uhap banle maintenance em ruspa ka jubab ka de em dan kam nomor la de ble 8,000 BV tika don kam yu ban yo tang ka performance kata ka de uhap ban na ka lek tika ta de ka way namata te anum ya tan si pang ki performance ngan sudah tang balong simple te kindiat e ngila don kumta ki bang ba ki trei marway le kumno kini ki patre marway ngan ong ye phi wanam du jingkirman kadang don ka solution namata jong phi kawai kalong ba yam ta support paka pandemic kuni ngimla pana ye kendu ya nuru ka e ha yang ni sutho mangir ni sutho tang ba kalong kuni ya kinu tu ki patre marway ele kat bala banshu sna no ubay ID pia ya ka points jongki kenang ba finyo ya ka performance at least 10%. At least 10%. Wanum penlang weri la jong ba finyo mga tray marwe ngam yo ai hendrai finyo tangba su pia no tangi ka points jongpi hale si pila komon song no mo hingkran be ni khasi long ba pila ban sna ID no iwe hai khone bine pida dei ba kipri ba khan man tipiar su pia no e ka points jongpi kenang ba finyo 10%. Telada fidon jingkli hakini ki banga batai te pila ban su phone lan ni text nga lani ya i tekniki offline jongi mo komisal bad ai baro te kadang di sin baning kong nga bangan I training kumni ngam pada yu ngaru ngadang kuliah hi yela dia te kumta hing ongi phi bakani ka plan ka batmai ngan ongi phi ka dei ka piang tam ban ngan ongi phi wanum sim bakadei ka ba dengan ongi phi ka dei ka best na ka best tam ka baka mari charge ari beda company kala ayangi menta pala daw nu batre unla bhaban kamai ada uai 100% te wat kuslai kini ka plan kan long success bet ngan ongi hok phi ban ngan ai men sim ye phi terada kadon kanu ka jing bakla ngan ongi phi su bhaban map yanga terada kadon kanu jing bakla hapdeng ka performance dan kanu ru phila pan map yang ngamo matang dei kasin ke baningkong terada ka jing kili phila ban kili te tang itu hi i banga pensai phi kindiat pang i performance lani ka joining itu kindiat ngalo pensai phi te ngamdan i issue ono ngani bangan pensai te sopan penkut ngan su IT no ya gani ngan su dan imaging kran na kindiat sopan penkut ya gani ka jingkran jonga mo ngaran tang i motivation lani ini example bangan IAP gani ko por kata kalong ba ni dei bansim jadi kum iway professional footballer example ngan IAP longkum Cristiano Ronaldo soban pois ka goal jong u ngan IAP ki gat u kan lungut kani ka jing I'm sim ka de namata gitu ki bala cu ya don contact nga ki bong ba kadang gajing dengan IAP kini kalong ta Cristiano Ronaldo sopan pois saka goal usa pan check hadu san ne sangut eu uha ban le kata kumnu ya le kata pan pois goal kawai ka deka idea kawai ka deka technique kawai ka deka smile tu te yo ban tap goal tengir mata dengan ong EP wat kuslai kani ka plan ka deka babiang tam te namta jonga tangkini hi kijing pensai ngan IT no hai
I host dong imo. I chatan jada. So this much only for me for today. Okay, ma'am. Yes, sir. Thank you very much, ma'am.